Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anthony. Kublay bhi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ka kinhon kinong rap so watermelon national minriang hapo ka jingilam uba jeje lingkoi. Kalazang ban shemi kasin jam thamai ban kantiu ka kam rap watermelon hadin ka jing job ka ba kilayo ban pelong ya ka yo yithiet yadi watermelon hamau ring kneng. Hakasin baning kong gane ka yo klapan ishay bagi so watermelon na minriang kilong gibabang bahe bat baju panjur ha ki pat ba kabalawan raru ika jumentoy ka bakraw ha ka yo ka kot jong ki nong rap ha bakran makilat pathai khubor ha office jong ka block mauring kneng uba jiji lingkoi ulapan pau ba ka shalentem jong ki nong rap watermelon menta kalong ban pinbun chu chu ya ka jing rap ban kentiu ya ka rukam trei bat banang pin ba ya ka jing pin mi so khnang ba ka jing yo ka ban mi na ka ni ka kam kan kham he ban ya ka balong menta Ulo ongru bagathong kalong banwanra ekamin riangkum ka Center of Excellence ha ka rap watermelon ha East Khas Hills bat ban pin pau ya ka kerteng jong kasnong shaki yo ki bahe hapo bat shabar ka jilla ha ka biade ba ka ni kinong rap kila pinna ba ka tayo banwan kinnet ban ya kendo ya umentri rangba ka jilla u konrad ki sangma banra shakmat ya ki mat jingdan kam jongki kimat bakin pan jing kershan ki kenthop ka baningkong ka jingpin biang ya ki tiar rap bathmai bat ki bapaka kum ki drip irrigation system ki tiar ban ai ki jing pin mi fertilizer bat kilat ai jing hikai ban kham pin bha ya ka jing mi so ka ba ar ka jing pin poi bat boarding shaki jakarap khnang ba ka jing trai kan long ka scam wat hagi polior bat porslap ba kodor ka balai ka jing shna bat pin bhai ki surok rung shaki jakarap ban pinjam ya ka jing kit jing ba bat ban pin sup ya ka jing kit so shaki yo Kabasau ka jingerap ha ka jingdi ha ki yo he bar chabar ka jila kum ka jingwan ra ya ki market linkages bar ka jing penslori ya ki trayo ban shim ya ki watermelon na minriang kum ka jingdi bu ha ki surok di ba kabasan ka jing hi kai ka kam rep bathamai ban pin mi so shibun ha ka jaka ka beret bat ban te pau ya ka kerteng minriang kum ka jaka rep watermelon ba pau ha jila bat bar jila Uba lingkoi loong balada ka sarkar ka ai ka jingkershan ka bapura kanong ka jingkerku na ka benta baro ki nong rep jong kishna bar kane kanang pensanru ya ka jing shania jong ki haladi kanang bakim dei ban shania tang ha ka rep kinja sngi ne ki weipat ki kam pin im ula kadawru baka kam rep watermelon kadon kalat ban kalalong ka agrobase industry lada don ka jing pen scam mi ki lat rep bat lat de Kamin riang menta kelalong kenuksa ke besyai ke jing la ban pin kelai ke snong rin sya ke jaka rap so bapau kerteng bat ke jing temu ban pin bun no ke jing rap bat pin klanyi kilat pin mi kanong kelenti ban pin tiu shu shu ya ke yo ka kot snong ya ka kum ka hop jong ka watermelon hame khalaya Karmel mo dari Antonius balawan ban sakhi kan ka jing area thit jungi kan ka yo watermelon ne blok te abele ko ta jikli jungpi nakaleng jungi din bangila ai akilat social media punto i lemba ka jingerap ka jungpi di media mo kala irap sibun yangi ba kubun kibreu kila tip bat kila itu bat kila tip yo ne so watermelon bu jungi te ka jing temu jungi kalong ba ngida dokumen sibun namar ba ka jingerap jungpi Muat chief minister ro ngi ula kendit benreu teh te ka ka bangamut omong hane kalong ba nakaleng jungi let's say agna ki banwan ngin sa bu ya ka we ka program lan ka delegation bani kendu yo chief minister aban pensutu susu halor ka jing kwa ka jungi ban promote yo ne so watermelon ba national jungi ngi sutu da ka jing wan jong pi ka kinong menreng mendi so hang ne asyik ka kendit benreru buat ka tenak horticulture baru cak tang ikan office kamdan ni ai kim dan ni bani etikile ayu ni tal se kelapa ka kam ka ai ka jing kwa ka jong pi ya kan ni ko office kuno pinya le nakaleng jungi te nakaleng jungi kum ki norep watermelon ko nomor yang ni kwa ba ya ka office nang ni na po blok mo kaneng mo nang ni skmat kin simkhia susu kumbolong mentah hot akpor bladep nama khamtam nu so watermelon nakaleng jungi ru kum la keren kini rang ba bangin tang sedang ban yarep ngim pada pun pau pertai sani bersetai ten rementa lengba ki social media la pun pau kum ne bat apa ju kapor lengba kan ke yo nangai ba nakaleng ka office ru kan simkhia bat kan jin dala sorong ba na po snong jungi la ne la po ka blok mol kuneng
mi ki jing rep ki ba hagwek pat ki blok se ki pat mi se wat hari ka siru ngong ba kadai ka snong meriang ka banengkong se ban rep yu so watermelon Pin penyar em ya kan ka seng jong pi gunong rap buat ya ka ki kam jong kinong rap sya ki tenak sarkar bo fer ki bayi dai bat kan ka kam. na kalian jungi kat bala angin pen itu ya kane namar bang isutu ba kani ka jing rep watermelon kalong sya ka jing mentoy ya ka sinong ka thau nanu basdang ru ka jing temu jungi balai bangi aya ki social media kalong bangin promote bangin pen power thai bangin ngi rep yuta yu so watermelon te na kalian jungi ru ngi so ban ong ba ngin sim khya ya kani bat ha ka jo ka por ngi kentu ya ki sia sarkar bakan yarap lem yangi ban sim khya ya kani namar ngi kwa ba kani ka kan hun jungi ka menriang watermelon farmer karum kut tangkum ne nrenginge ba nang ne sakmat nginang la susu ban promote yuso watermelon mami nang Atau pinchim em bakan ki jing yo watermelon kandai ka kalat ai kam ejam kalat ban penroi kam penroi ya ka sinong menreng ber kowe. oh kata te ka de ba khamat habang irap mo kinong rap sin bangirap kemut sin bala rap ngi milenti bat kadon ka jing mentoy kadon ka jing yo no ban nganget da ka bangirap yu kuni watermelon kadon sipun ka jing mentoy po ka sinong ka thau ngai i sinong jongi menta khamtam molong menta kayo ka hat ngi duna ba kinong rap so kata nadu sensar duna using duna barok ki jing thung te jur ki duna so saw men kan su piam kan di tan at nangka lai tangka tidak ka ba rap ni watermelon maso bon kan ni snem menta kalong ka jing kersaning ku sinong mar kue ki marap kila ban flop mere watermelon ku bolong menta kabiang diet ya kiran wala ki herdor kue rengi kiran ya kayo ka kambiang menta Kalau biang mo tong pisin dia tang kiso kumne rara phimdan kibu ki jing perkat ki jing i jengai ba la se ba phinyo la phim pelong kum kenca tam sah ke sunong ni kata te kedai bak madu nak kalian jungi jing siana du macam snem ngila temu bangin pelong ya kata ka watermelon festival hapus nong jungi ten rai nak kadau balong ba kumta ngi ka yat kapor ka kala kapor kumnong ngi khimyo lat te nak kadau kerki ngi suan kendu yo video te la suya ai jingmut ba de ban pelong no suya tang ka jing sedang na blok level tinget ba la sem snem rengkat ka jing ya trelang jong pi ki social media rengkat ka jing rap jong pi nginang la ban penulong ya taji pemujungi ban penulong ya watermelon festival ne kada kono ka festival ka ba ni kwa ban penmi ya ki marpitip hasno meriang no pi bobon ki no rap mal keren men semat ba 6% kum ki de ki no rap ngirap ya ki so ki pai ki long kum so pan so trun bat ki so ki long tinganget ba leng ba kan ni ka jing mu ka jungi nganget ba ngin yo ban kan long jing toy ka snu tau te mentap hila ya persang menjadi yakni watermelon sabar nak sunong jong pi atau fi kwa makin dan kawai ka benta ka na ka fan ka perik fan ba pin ya senyang para ke jimutai norap jong pi oh mentang ila persang ya kan ka grup jong kinorep no meriang nin sa nang ya le janai ka e bade ban le nin sa le kata ngidon kami namar ba menta subu nga ngade unorep mo ngarep ngayeng marwai pin namla reki ngidon kam bandon da ka society ngidon kam bandon da ka kenhun kubulong mentang ila don kan ka menriang watermelon farmer inget baleng ba kan ngila ban le kata ngila ban sna ka kurkom kum ka kenja society ngila ban ya kensio para nongrep ban pemi phone akan hukum ban tur sakmat ikam kubun nam ta ji ku dungi ban tulong ki kwa ki pila mi tu knet ki ai ki jimtoy but ki ai kita ki logic na watermelon ki bla ban saki ban penyayo bat ban wanra yubrio bokoi bakia bala ban im to ngakwa ban kan syai hang ne ni watermelon bayok na snong jumi mo kumbangila lang to bat ki briuro lada ngakren kumta dei tang bal amat ki suthu adu kanu ka jing tiang adu kanu ka jing bang terengi ki barep tingi suthu ba kadon ka jing fer nang la persiang bentin na yaw na persiang bentin na yaw ta ngates ulong kumno tu so watermelon na yaw bokoi na bar jalate bokoi na po asam ane bokoi na ku jaka na persiang bentit persiang banot persiang ban bam kadon ka jing fer uni usok bopin mi na po snong jing ndai banga sarong ya kata andre long ba lokal ngemu siong bau de so batiang sisa baru de bobang sisa bat ladang ari ong piang ne labun ong ba silitar ke bangide bat sisla uso watermelon la ko baru so watermelon takadaw is ong ni watermelon kumong pi so dengan sutru ba uni uso de bobang de kata-kata
Udon kates ke ba hadu kata-kata ladang idon ladang isutu bar kitu balamat isutu ba kadon jadi affair tu ba mi bar patunjuk don ni ba wan pus nang Telap silap benong nak bon watermelon dei sebentar ya kokoi kekiak jeng met breu nung nona. kata te sisa namar kamet jongi breu kadon kam sibun ke te kamet jongi breu don kam sibun ke nyo 4% kemut kamet jongi don kam ya ke te isutu ba ni watermelon kemut ladang bam ni watermelon kemut kamet jongi ke kekiak namar ba kamet jongi ke mene kadon kam sibun ke Tang yapai kendat how they ni watermelon. Kasar karu kadang sistem kan tijang wadang sedang keleng department wadang sedang. Rei ngai i thai nak keleng lada ma phi kinorap pin pemik kam pin sna projek nok sarkar kalak banyarap efe. Kadai kata kajing erap jung sarkar kalong hadin kajing kerpat jungi kan menta kumnong ini erap kendon kajing kerpat te mentang ngi layat khmat kan ne kam tengi kumbul kren menengin sa alai ka delegation baru chief minister min sa kendo ke buat ya ini minister jung ka rep karyang sa ani sya minister jung ka rep karyang de ayu so tingam tip yo bam yo bam ya kata kan nai nakaleng jungi kinorep ngi de ai ting tip yo bam ngai ba nang ni khmat ngin sa ya genduk ya sibun ki mo ki badai pe ya ka khamtam ya karep karyang namar ngi kinorep ni don kam tangkapor ni kinorep ni namla re patentiu yo so ni don kam ya ni trelang adu ko face na block level kunjuro district kunjuro aka anak karyang jungka state